ka evangelistic committee ki pastor rang ba iet baro ki bala bani don lang ki nongelam jo ka sinod i executive secretary in charge ibadon rengkat hakini kapor ki pastor ba iet baro ki nong syarai ba iet ki dekot ki delegates jong kani ka jingeseng yalap kabakerpang upat lang balasius pa jong ublay ringkat bat kabalang nado kinong syarai bat ki dekot jong ka ki bapdiang ya kani ka jing syakri ngai kublay ya pi wei pei wei ha ka kerteng ka ba em ka bathiang bat ka badon bortam ka jong utrai bat unong pen em jong i Jesu Christ ngapan pau ka jing sngongu ya ublay bawla ibet ya kaban penieng ya syakri uberit ubako mga ya kaban syakri lang ya ka kerteng ka ba em jong u lengba jong ka jing seng samla sinot sep ngi jongi ngada sngo buram ru ya ka committee bat ya ka jeseng samla sinot hi kaba ibet ya kaban tenrong ya kani ka lengkor kaba kenjaman siem bat kaba khia haki terpeng ki batulot ki jonga daga men siem joga jing sngorit apediang ya ka bangaduai bau blay unis nei ya kaban kerku yangi bangila ban mat ya ka bor jong blay sa sisien pat ngam don jing artatien ruem bau blay ulalong ringkat bat ngi nado kabasdang ka jingeseng ula penan kam ialah ka jong ka sinot ula penan kam ialah ka jong ki syakri jong u ya ka ban khot ye ki men sim syaka jing ai bat ka jing pen em ka jong u ngadwai bau blay un kerku sa sisien pat yangi habangi don hakani ka jingeseng hakani ka nok phai sngi bangila ban mat sa sisien ya ka bor ka jong ublay hadien jong ka jing bam sngi ka basingyam ka bagabalang kalaai bat ka bamangi ngilesem mentalang da ka jing kemen bat da ka jing sngo iet bat ha ka jing syo iet jong ki kijat sngi yangi ha ka nok phai jong ka ni ka sngi ngadwai bau blay on ya rap yangi banginom syo asam thia henrai bangin la banyo asngo sa sisien ya ka ka bau blay udon ban keren hapedeng jongi sa sisien ha ka ni ka jingeseng ha ka bamangi ngialang ya ka ban syakri u nadu bangalayo pediang ya ka ni ka benta ngala pendem ha ka jing duai ka ka bau blay udon bangin ya keren layalam yang syakawai ka benta na ka Bible ka bangingila banlap hakilai teli ki benta jong ka ktien jong ublay Matius kalanong ka bakhat kendai ki dekhot khat riu hadu arfuar nangta Markus kalanong ka basipau ki dekhot khat nyo hadu laipuwei bat Lukas kalanong ka bapra ki dekhot khat san hadu khat nyo kini kilong ki benta ki bangadon ya kaban ya keren rengkat bat ngi baro hakani ka nok phai sngi Matius khat kendai khat riu hadu arpo Markus shipo khat nyo hadu laipuwei Lukas pra khat san hadu khat nyo nginum pulir syu ya kini ki benta wat lada ngin sia phai she kini ki benta henresya yang aban puli tang ya ka dekhot ka ba arpo namar banga kham kwa ban banru ya ka lan ka ba khatdo jong kani ka dekhot utau samla ula ong hau ya kita baro ngala sumar na bendang kena don ayupat bangadang duna don ayupat bangadang duna blayon kerku ya kektien ka bakut jong u nginilet cipor syau blay ya ke jing duai ablay u bau kpa jong u bahabneng ngidap da ke jing sngongu ya minamar jong gani ke jing syakri ka bakordor
nado kamiet kabasdang melaya lam yang top ablay ngilaya yo asngaw ya kajing kraw jo kajing it ba jong me bat melaya khot yang ikum ki nong pop sakejat jo kading pna ka jong me melaya lam yang iya kani kasngi ka bakraw bat ka bakentang jong me bat ngilamat ya kajing kerku jong me ha kajing seng ka balalek no baratrai sajisin na kani kajing seng bat ha kajing seng ka badangsa ngipen lek ya kajing mot berkat ban ngipen pa ya ki khmat jongi syame sajisin pat atrai ba ye ju syakri jo me uyeng na kani ka jaka ka bakentang tangu nong pop unong pop ya wa me mala sius pa da kasnam ka balami naulum Calvary kani ka ba uyeng ha kani ka bor kadai da kajing ai jong me ablay ba ye penlong ye utang kajing sawa keren ko kenrat ba ye hangau ba yeng ha kani ka bor keren nang iki kon jong me ki biar lumlang ha kani ka madan naga bentaban mani bat ban syakri ka kerteng jong me ko men sim ko jong blay ya lai luat sajisin pat apleng jongi kani ka jingeseng lan mes ngodon kaman pengenduk yang ka pop ya ka hok bat ya ka jing bisharu sngo baban le ya la ka jong ka kam jong me keren naturai upat lang jong me un syashkor ya me haka kerteng uji sungipan ngidwai bat ngikot kerpat ru amen don ayu pat banga ngadang duna ka Bible kaya ya thu yang ki para bangai bait bat ki lok baro ya ki babun ki jingja ki balaja menhaba utrai bat unong penem jongi uji sukres udang don haka ministry haka sla jong ka khendau bat ka wei na pedeng jong kiai ki bas ngawit habang ikan mau bat perkat yang utrai bat unong penem jongi uji sukres kalong baudon kajing it banya kendu bat kibriu udon kajing snow it ya kabanya shem bat kibriu uya shem bat ki hakijing long jongki kumbaki long na du kiriu niam ha du kiriu madan na du kibakot kibakia ha du kibapang na du kibabit kibatem ha du kibastat kibanang na du kibaim kajing im kababet kajing im kabaya day bat kamon jong u ha du kitu kibayat jengai na kajing isnei jong u bat para bangai bait kabas ngawit kalong bagajing temu halendet jong kita ki jing shisha kilong udon tang kawei kabamau kwa bagata kalong banai sajisin pat ye ki briu ye kajing kerku hakajing em jongki banai haki ya kata kajing dap biang jong kajing em hi ka gospel kajing Yohanes hakalenong basipau kadkhot basipau kaktien jong blay kakren batu jisuang ngalawan bakinyo ya ka jing em bat ka jing em kabakerhai rudi para bangaj bait bat parlok bait kawai ka jing shisha shu habangidon ya kaban perkat yang utrai bat unong penem jongi uji sukris hakata kajing ya shem bat kajing ya kendu jong u bat kibriu kawai kajing shisha kabas ngau tenat kalong keren ban pen ngau tenat ya kri ya ki keren ban pen ngau bahaya ki keren banyo ya kajing yaro anaki keren banyo ya kajing ngau tenat bat ya kajing ngau bah jongki Henry ukren ya ka jing shisha komba kadai banlong
Para bangai biye jadangin pai syakini ki benta ya ki bangala kedau na do nakmat kum kan nong rim jong ka jinga selok lang jongi hakani ka no pai sngi ka Bible ka ya thu yangi hangni syapang jong wei briu uwei usamla ya uba amsim da ai kerteng ya ka kerteng jong u henrei la shuong ba ka kerteng jong u ka kerteng sin jong u kalong usamla rius pa. Bat ka Bible ke thu yangi bau ni usamla habau lawan ya kaban ya Shem bat ban ya kendu bat u Jisu ukham ya per na ki babun ki weipat ki balawan ya kaban ya Shem bat ban ya kendu bat u Jisu. Para bangai bi ta fin pet ba ya kini ki jing sisya na ka baka ktien jong blai ka kren bat ka ya thu hangi ngila ban yo i bau ni usamla rius pa. Don Satya kijing hagajing em jong u Don Satya kijing duna hagajing em jong u Kim Don Satya ki isu ki ba jirwat lani ki isu ki ba hagajing em jong u henrai i kumba kajing lek bania kendu bat bania Shem baru Jisu kasulong tang namar bau kwa ban penpau yala di hakmat jong u Jisu. Balai kadau kalong habau lia Shem bat habau lia kendu bat u Jisu habala sedang kajingnya keren kajingnya selok bat u Jisu la banyo i para banget baik bau persyang ya kaban impress ya u Jisu bat ula persyang ya kaban le ya ka hakadur kabastat ula persyang ban le ya ka hakadur kaba ngila banong hakadur kaba kum ke jingkeli ko nang hikai baba ke kaba nga day ban le ban yo ya ka jing em bam jukut nang hikai baba pila ban ya thu mo ya nga kumno ngan yo ya ka jing em kababam jukut pipuli kini ki lightly ki benta ki bangala kedau para banget bayit Maria persyang u Jisu ya kaban batai hau ya ki bau Jisu ngau thu badai ya kaban penpau hau uni usamla ulah pai shu Jisu badulong ya kita baro ki ba ma meme keren ngaladap le lut ya ki na du bangadang kena ngalabat iki hukum ngalabat iki jing hikai ngala persyang ban im kajing im kaba bet kajing im kaba janai kajing im kaba biang kajing im Kristan kaba day kunong hikai sakai pat kaba nga ngadang duna hatu kita kiai ki bamanga ngala adon ki bangal apen bet penjanai pensan nyala di nado bangadang rit hado mentah bangalalong samla bat bangalalong usamla ubarius paaru kimpat biang dangdon kabamanga ngadang duna para bangit habang alapan kre kani ka kubor na kabenta kani ka jingeseng hakani kanok paisngi ngayo i mdei bau ni usamla ukwa bantip sisya kei kabau don kamban le ya kaban yo ya kajing im kababam jukut henrei imat chalendet jong kabor stat kabor perkat kababiang jong u kadon kata kajing sngow sarong kadon kata ka self righteousness kadon kata kajing sngow biang haladi namar kiai baro kibamao ulala yakaban penyo haladi hagajing im jongu
I kumbau perkat bagajing long kristan bat kijing syakri bat kijing le anyam baro kiba mau ulayai le ulala ban yai le haduk menta kila biang dan ka benta ban pen scam ya gajing embam jukut hau bat udas ngau sarong ru ya kita kiai kiba don ha gajing em jong u ko nong hikai babha sakai pat si etu yang ngadang duna. Day na katakadaw para bangay piit ar finpai siya kani kajinga selok bat kajinga keren na parang Jisu bat uni usam la reus pa. Jisu leo iya kajing long jong ukum bakalong. Uyo iya kajing snow yaka ladi jong u bakasan syar. Uyo iya kajing snow sarong riu blay kabasan syar ha kajing em jong u bat kum tau la pai siya u dakiktien bajem uang ko samla. Satang kaway kabamame medang duna. Samla labiang lot kiai baro henry kaway kabangangayoi kadei kabadang duna hagajengim jongme. Samla ngayoi baka fokus jong me kalalong betang syala ka jong kajing im jong me kijing perkat ki jong me kalalong betang syala di kiai baro kibadon ha kajing im jong me kiker tawiar betang syaka tang syaka ladi ka jong mehi kapor kaladei ko samla bamen sange no kaba perkat chapang jong la yaladi batban persyang ban perkat no sasisin nagabentaki wei. Ko samla kumno ala da memen dino ya kitu kijing don jing em jome baro kumno la da memen samno ya kitu kijing don jong me kibas ngau sarong baki dai ki jong me bat kiba mes ngau sarong tang ya la dihi samno ya ki samla syaki weipat hangta kajing im jong me kan long kajing im ka bajanai nang ta sawan ban but yanga. Para bangit piit ka Bible ke thu yang ni. Hadian bau leyo asngo ya kiai ki bau Jisu ola keren hau. Lawan da kajing snow sarong. Lawan da kajing snow meng. Lawan da kajing snow. Jong kajing pen kraw ya katakan ladi jong kajing im jong umi nagani kajaka. Da kamensim jong kajing snow si. Bat da kamensim jong kajing snow duka. Para bangit biit ngam tiap balay lebu ya kan ni ka subjek ka bakraw ka do anu jonga bangingin ya keren bat pi ki kon balasius pa ublay ha kan ni ka jingeseng ka bakerpang jong kan ni ka por ka mamenta. Imat kadaw kalong bangi im hakisngi bat kipor kibaladangi bisyar bahaya kalong briu man briu jongi nadu kibarit hadu kibalasan kibalarangba kawei kei kabasdang ya kaban sensyar ya kajing im jong kibriu kadei kajing syak sensyar hakaladi ngila im hakajuk bat kapor kabangila syak sensyar haladi ngilalong individualistic hakajing im jongi ngilalong self-centered hakajing im jongi ngila kelet ban perkat naga bentaki wei hinrei kakcing kemi bat ka fokus jongi kalak ham thau bet sibun tang sakajing im jongi simet bat sakal long briu bat sakal di jong kajing im jongi bat lesi hakani kajing seng kat bangiding ya syong hang ni da ka buram kajing keli ka mangingi keli kam ya pher satya naga jing keli ka bau ni usamlau keli da kajing sngo sarong dangdon hanga kabadang duna dangdon kabanga ngadang duna ngalejing seng ngakit ngapa ay ka kam jong u ngakersan nga ay sika kam jong blay ngalong involve sibun bah kiai ki besno padu blay kiai ki besno bat ka jing im jonga kibiang hatu dangdon jing duna haka jing im jonga
Parlok bayi ladangin assess bah, ladangin kenjing ken bah, ladangin duriap bat ngin persyang ban ken ban wo bah ya kajing im jongi ke ka bamanga bat ma phi ngin yo i nganget skem kalong kambun sien ngila kam perkat yaladi ban ya ka bangi perkat ya ki wei dang ha kas ngi tho dieng ka balalek no kat bangadang ya surok kensan ki kali ki lia sange bat kaladon kajing halah pedeng jo kita ki kali kadau kalong bau kali ubana khmat kadon kajing wet ha kali ka basya khmat uni ubayang hangta ha pedeng upur syang banya umla uthiu banadien uwan nadien u aihon bat kami kajing halah bat ngaperkhat kadau baro kalong namar bangia perkhat tang naga bentaya ladi banang yahat kisngi kajing embryo kalanang yai telun sya kajing perkat yaki babon balang sya kajing perkat yala di ngilas dang banlong egocentrik ngilas dang ya kaban ban pen pa ya kiai tang sya kajing em jongi marwai ban map yanga nang ni na kajaka ka bakentang kita kiai kimja sya ki brio ki bam itu bat ki bam tiap yau nong pen em kija hangi iwei peiwei ki bakam ya ladi bangilong ki kun ki jong blai ngadang syong kali sisien haka taksi kat badang ya kaladon kajing seng kadang dei kamit poya bat kumta hapedeng jok kajing kapnya ajong kajing syong kali kensan iba ibanya ya kali ibale si nak ka bai keren ngala ban perkat ba imdei setia ibala long kristan nani ibala tiap yau trai yong kumni pinong kumno ba yong yang pinong kumno kini ki brio ki let kan se seng Henry kini jo ki brio hi sibet nalawai ka jingeseng ki banya mare ki banya tendru ki banya blok ki banya pensakut ki banya nia ki banya mai kini jo kini ki let hi ban syakriyo blai Henry ke kut hang tu ndah balami no anang tu kini hi ki bia mai ki bia nia ki bia pekdom kumno ki syakri blai kumni para banget bet ublay ukeren yang pada pi hakani kajing seng hangi ki belong ki khpa hangi ki belong ki kemi hangi ki belong ki khon ki khti lada ublay ni snai bania rap yang pada pi bangingin pai kendiat syati syabajeliu jong ka kamra jong ka donut bat kajing mot jing berkat jongi bangin yo ibha ya kajing im jongi kumbak kalong hatu kajing berkat jongi kalong mu hakadur kabas solen sala ni kabayar kabangi perkat ya kiwei ni yo kambon kijing perkat jongi kilalong tang syapang ya ladi pipai sikiteng kong ying pipai nakawei katengkong syakawei pat syakajing lumlang bat karensan jongka imlang kasalang I kumba kini kijing mi jong kata kajing sak sensyar kajong ubriu hakata kajing long kabau perkat bun sien tang na kabenta kajing imbat kajing long jong u kilas dang ya kaban kta tang ya ubriu henry kilas dang ya kaban tut seki babun balang para banget bait pai seka imlang salang kabamanga bat ma phi ngidon kemi e ka jing long jing man joki long yeng long sem jongi kai kabamangi ngiyoi maap yang ya ka jing long indifferent jongi namar baka fokus ka jing perkhat jongi kalong betang syapang yalade ngi em ka jok ka baki beriu ki perkhat yalade bat kim tre asyu ban perkhat Kei kabala banja hakajing im jong ki wei pat pipai syaka kitab Genesis pipai syaka kitab Genesis kelong bakat pra pai syu syedok kelonong ka arfuwei pien kan mau hang tu bawat u Abraham hi
Nah bau belai ulong yau Abraham bat ya ka Sarah pin sayo kun sa penlong ya pi kajat ben riu ka bakrau kini ki briu haka jaka bakin ap ya ka por jong ulai haka jaka ba makikin shania haki ai ki bau belai ula ban le haka jing im jong ki henrei ki lakut jing mut ban le sta hi daladi ban shim ya ki ai daladi bat ban persang ban le ya ki ai dakakti jong ki hi Kukpa ong kasara balai phim song kurim no ya ka Hagar kabalong kani kabalong ka Syakri jonga kata ka jing keren ka jong ublay naga bentapan penyo sembai kumba mau keren kan urlong leng baga jing song kurim jong pi ya kani kabalong ka Syakri ki perkat yalah dia Kim tre asu ban perkat wat ya ublay ubal akren bat ubal kular ban kular ya ki ban aya ke jengkerku bat naga taka syong kurim lami u Ismail syaka Hagar kabala syong kurim ya henrei la fin pai syaka kitab Genesis kenong kap arfuai ndah bau ublay ula ai haka por jong u haka ya jong u haka timing jong u yau Isak ublong ukun jong ka jingkerku kei ka baja kensan ka wai ka sengi kani ka Sarah kalapai syau Abraham bat kalong beno ya kani ka briu ngamla ban sya ya ka ngamla ban sya yauni ukun jong ka ngamla ban sya ya ki bamakikin yo ya ki jingkerku beno ya ki ka Bible kitu kibabli kahagar kabalong tang kamrau bat ka Syakri ukun jong ka ubalami mdei namar baka kuahi hendrei namar ka jingle bat ka jing kuak kwan mentoy jong kiwei kila kelalong kesok pudung jong ka jingkit ya ka jing jenjar bat ya ka jing balale ta kiwei bat babli kilayat sakama hakari klau bersyaba hapdeng jong kajing kabakara Abraham bat ka Sarah kila perkhatang syapang yala dia kila perkhatang syapang kajing im la jong kila perkhatang syapang kajing mentoy la jong kim sim perkhat naga benta ka Hagar kim sim perkhat naga benta ukun balami nang ta Ismail tang namar bakila abiang yala di tang namar bakila asngusuk yala di kim sngoye wala da kajing im jong kiwei kan sujud kan sukut kan suprano kumto para bangen bet yang ini apa syaka im lang salang ba mga bat mo pingi don yang ini pet ya ka jing long jing man jong ka im lang ka salang bat ki long yeng long sem jongi hatu ngem yo imo ya ka jing jot ya ka jing pat ya ka jing pra bat ka jing keli ka ba mga bat ma phi ngi hap ban keli ka long balai kat kini ki jing jot ki ba shir kai hatu kam dei mo namar ka attitude ka balarung hauni usam lari uspa kabalong kaju kabala arung ru hakajing im jongi kum ki khon jong ublay ru ngadang duna sa ayupat sa kaaypat ngadang duna sa kaaypat kabanga ngambiang haladi pat namar bangila penlet jing mutang syapang yaladi ngila perkhatang syapang yaladi kajing mi kalong kajing jot jing pra hakita kiba manga bat mapi ngia tengku bat ngia kersyut terpeng hakajing yat nanti man kesengi ngasngo ko mau bleu khot yang bat ya pi hakani kajing seng bangingin perkat no dakawai pat kajing perkat bagata kalong menu kadai kasian kaba manga bat mapi ngilas dang ban perkat ya kiwei ngilas dang ban yo i baki wei ki khamba ban yangi bat kajing mentoy bat kajing kerku ka baja ha kajing im jong ki wei kadai kajing kemen bat kajing sngoba ha kajing im jongi
Ko ki kpa ba iet ka por ka dei mentah ka bau bleu khot yang ba dia pi bangin keli ka ni ka jingkeli kilong kemi ba iet kini ka dei ka jingkeli ka bau bleu kwa yang ba dia pi bangin nya keli ka ni ka jingeseng ki parlok samla ba iet kani ka dei ka jingkeli ka bau bleu kwa yang ba dia pi bamangin keli ka ni ka jingeseng namar baka day ka appointment ka jong ublay leng baka jinga seng samla sinot bau blay kwa banya syam bat banya kendu yang bat ya pi namar bau don ka business ka batikna bat ka bakerpang na ka benta jong iway payway leng ba jong kani ka jinga seng lapan kan mau yang i ka jingja ka belajar ka kitab jong Daniel Hakabalaya thuo yang i siya pang way pat usim samla hoot ubalakiyo hakaket ka jong ukpa jong usim nabukhat nasa nahabaw lakiyo yakaket ka jong ukpa kalong kaket kabalasuk siya don kamsyu ya ka bandon kti ha ka bahap banile thama bat kinong syun don kamsyu ya ka ban le lani ban pensitom ya ladi ha ka nono ka dur satang ka wei ka bau news samla uhap ban le kalong tang ya ka ban sensyar hok bat ban sensyar baha ya ka it bat ya ka hima ka bayar ka bau kupa ula dep penbiang lupa na ka penta jong Mereka kitab Daniel kaya thuo yang iki para bangaj bait bau news hakajaka ban penpai ya kajeng perkhat seki luk kilak seki it ki hima bat seki khon ki hajar jong ula penpai ya kajeng mut jeng perkhat sya kajeng la jong ula penpai ya kiai seki kajeng la jong bat ka bible kong ula klet no ya ki briu bat Ula kelat no ya ke hima bat udah penserwa ya laga jong kajeng hakijing snobha hakijing lekmen tang naga benta kajeng jong uhi para banget be ngi makis ngi bat kipor ki bakajing perkhat jongi tang naga benta ya ladi ki penlong yang bat ya pi bangin jam palat ya ki put jong kiai ki babha ke lang salang teng ngingam sekijing snobha ngingam sekakiat ngingam sekidrugs ngingam sekijing auria ngingam sekijing langkar bat kabas ngosi hakini ki sngi bat hakini ki juk jongi kalong bawat kilong yeng long sem bat wat ka syong manru kadai kap sok pudung kabasya target bat kaba mat ya kajeng kaba kraw hado kata-kata don bangaduna habam don bangaduna balai ngamla banle ya kiai naga benta jonga balai ngan perkhat naga benta kiwei haba kiai ki don akhmat bat kilong kiai ki bamentoy naga benta jonga kahima ka jong Belshazzar kalamat ya kajeng kikon ki hajar ki lamat ya kajeng namar baus ula perkhat tang syapang yaladi tang syapang kajeng jong uhi para bangay bayet ngesep tieng bayo hadok kani kapor bamanga bat mapi ngia syakri ngia pendan buram ngia penkraw ya kekerteng jong utrai ngesep tieng bayo kumnu hakanu rekanu kajaka jong kajeng jongi kidon kiai ki bamanga bat mapi ngidang na kabentaya ladi bat ngimpat sim ai tilut yaki syaublay walada kakwaya jong kawei neki kwaya balarwai kapan kan mau bangi depan ailut iki show blay ka bible ke thu yang indah bau blay ulak khmi ya kajeng jong Belshazzar banda habau yo kiai kilalong palat sisya yo put balapan sya ka kitab Daniel kalnong pesan ka khot ka bahar arpunyau kaya thu yang ba kalami kajeng tho kabala tho jing tho hakakenro many tekel upharsin many la thau ya ka hima jong me bat la pen wai no ya ka tekel
la thau ya mi haka tarajur bat la shem bama meduna bat ka bami nang ni ong ka Bible tang hakatai kami ndai la shai ndai la sisngi ndai la arsngi tang hakatai kami o kinong shun hakadur jong kimit kilawan hiar thama ya kani kahima bat na pedeng kibabon kibala kelon bel sesar ulong uwei na pedeng jong kita kibaga jeng im jong u kalakut no bat kahima la ai tino syaki wei pat bat om shu show ki para bangai bai bat ki parlok baro ki badon hakani ka jing syakri hakani ka por ka bamenta ngas ngau umbau bleu khot yang bat pi lingba jong kani kano phai sngi kat bamangi dang don ya ka ban syakri pan penon burom bat pan pen krau ya ka kerteng ka jong uturai bamangingin pai ngin yet bangin kemi ela ka jong ka jing im jongi marwai yo kumno ngila penlet jing mot tan tang syapang ya ladi ngila konsentrate tang syapang ya ladi banga syap tieng bayo namar ki jing long jonga namar ki jing le jonga don manu re manu kibamat ye ki jing kibamat ye ki jing yale kibamat ye ki jing sngosi kibamat ye ki jing jenjar ha ka jing em namar bamangi ngisngau kum bamangi ngila biang lut ha ka jing em jongi simet para bangai piet ubleu khot yang bat ya pi bangin khmi bangin yet ialah kajong kajing im jongi hakawai kapor kat pagadang let ya kaban yalap sakawai kajaka kapadang yat hakajing yat jenti surok iwei hap ibaret ilawan ban ya kendo ban nga ilawan kublai yang ngai labat yang ana kakti balilong mama pastor ang oye ujisu ula anem ban pen kelaya kajing im jongi ulan man penkelai ke sing em jongi ngong balai iet fi ong kumta ngala kedup ngong balai fi ong kumta ngakwati bau jisu un penkelai papa jonga idei babahaba haba imdi haba imbam o ilong ibabahaba henrai tang suladi sulabam kimi tang kijing sngosi ayem isyo ayai mai isyo ayangi kayeng jongi ka kulmar, kayeng jongi ka daptang da, kihura sudah. Jisula neem, ya kaban leyey, ya kayeng jongi mama pastor ila jauh ki umat. Ala kedup ya ingong habayet. Jisula, mendon kanu ka bau jisum la. Pinget yang hohat mama pastor ngenget, ngarung ngenget. Nginya duai bau jisu un pentemai bore kayeng kasem jongfi para bangai baik le sela dangin pai syakajing yat lenti jo kajing em jongi sibun ki ai ki baja ki em langga salang sibun ki ai ki baja ki long yeng long sem jongi kalak ban long namar bangila perkhatan tang syapang ya ladi ngila penlet jing mot tan tang syapang ya ladi ngila perkhatang tan tang syapang ki ai ki ban long kajing mentoy bat kajing bahaj yangi bat kum tangim perkhat syu naga benta ki ai ki penyesno bagajing em jagi babun balang imla aban mudur ya kajing jersey jong kijing snio ki balai pujat ki bangi mat bat ki bangio i hakini ki por bat ki sngi ki jongi ki pamenta kadado bakal don kajing penkenyo ya ki long yin ki long sem jongi larwai meneh da kawai ni ki kwaya syapang jong kitu ki syakri jong ublai hakayeng bendi ka pakai kitab ki kam apostol ka keren bau niu nong ap bendi ke ka bau le ka long ula kut jing mot ka ban sim no ila ka jong ka jing em jong u habau yo i baki ai kum sim long shu kum baki dai ban long henrai uyo asngau pen ban ya ka sur ka bau ka bami ibat ka bala keren wat peneng saw ya ladi ngibaro ngiadon hangne wat peneng saw ya ladi em maka juk
Kabangi pen mensaw ya la ka jong ka jing em. Ngi pen mensaw ya la ka jong ki yang ki sem jongi. Ngi pen mensaw ya ka em lang ya ka sa lang hi. Namar bangila perkat bat pen lejing mut tang syapang ki ai ki bias no baga jing em jongi para bangit baye. Nrei ublay ya ka ni ka janme. Uwan siya nga bat siya pi namar ba ulang ublay wadap da ka jing ihit bat ka jing isnay. Ubaman baga wayru ka mensiem kan jot no. Ubamon baka wayru kayeng kasem kan jot kan pat bat kan parano. Bau keren ni kiktian ki basyay hanga bat api. Teng kong postor habang akre ya kajing keren. Don ki ay ki ba ong teray ngan keren kum kata. Kin snow kum no ya nga. Kin ong kum no ya nga. Bat ngayo snow bau ong lada. Kim yo asngaw. Kumno kin perkat. Balada kim perkat. Kumno kin yo i bakadang don kalat. Ban pen kalap, ban pen thamai. Ya ka jing em jongki. Para bangay iit ublay iit yang nga pat ya fi. Uni usam lari uspa ulawan da ka jing sngaw sarong. Henry ulami ino daka khamat ka badiaw bat ka basngausi henry ublay ha kani ka jing sengu kwa bakumbangi wan rengkat bat ka jing angnut daka mensim jo ka jing sngaw kumen daka mensim jo ka jing sngaw kwa ban mat jing shemensim ukwa bahaswa bangin mi nang ni ka jaka ngin mi nang ni rengkat bat ka jingkerku bat ka ta ka jingkerku kala abanja ndah ba mga bat mapi ngin sedang banyo iya ka jing im jongi kumbaka kalong ngin sedang banyo iya ki ai ki bapersyang ya ka ban peniat ya ka jing im jongi ya ka bangi hapan yu isay bakin numla pan ya lam yang isya no syanoro ndai bangin yo i badon tangwe ubala ban ya rap lakadey ya ka jing im jongi simet lakadey ya ka long yeng ka long sem wat lada kadey ya ka ri bat ya ka jat ben riu ka jongiru badu tau deu try badu nong pen em jong yu Jesus Christ ubong syai ke gospel ke jong yu anes ke nong bakatsan ke dekot ke basaw kalem manga pimla banle ruem para bangai pi ju blai yu it yang abat ya pi uwan syanga bat pi menta leng bagan ke jinga seng sasisen badu kwa ba manga bat ma pi ngin ya kenjing ken sasisian pat rengkat pat ale pi wong ka kitab Isaya nginya sat nyalem lada ke pop jong pi kasau han kan libar kum kayor bat kita ki bala ban le mdei mau andai dei manga pat mapi ngikloy ni em shwa ba mangi ngin mi ino na gani kalempung jong ka jingeseng bangin penret ya la di ngikloy ni em bangin ino ya ka mensim jong ka jing snow sarong ya ka mensim jong ka jing snow meng ngikloy ni em ban ino ya ka tu ka jing perkat jongi tang syapang ya la di bat ki ai ki biasno ba ka jing em jongi ban sedang ban perkat iki wai lesia ka yeng ka khmi lenti ban yo ya ka jing kerku napi ko ki khapa jong ka yeng kayeng ka khmi banyo lenti ka khmi lenti banyo jingkar khu na phi ki kame jong kayeng kayeng ka khmi lenti banyo jingkar khu na phi ki khon jong kayeng mano ban lei ni kloy mo ha ka ni ka jinga seng bangi ngin ban bet ya ki ai ki bangi ngi dai ban le akwa ka ni ka por ba pin pendam me la ka jong ka kli akwa ba pin kap rep ya la ka jong ki kaman aku aban khot iki parlok jonga idoni weisur jing ruai bakta bahai ka donot jonga ban ngaku aban pen sngow ini sur jing ruai ban ngaku aba ma phi phin pendam makal air jong ka jing duai ban pech sala ka jong ka jing em jong phi namar bau jisu donang ne ukwa ban ya keren bat phi ya ka ni ka jing seng bat ukwa aba ma phi phin khen jing khen rangkat pat ha ka ni ka por hadian bangila pendam la jong ka khli ngila khaprep la jong ki khamat nan sa aya phi ya kalat ba phin wan phim nam wan sha ngau brieu phin nam wan sha ka jing seng samla sinot nai phin wan sha ka jing sup bat sha ka jing pen thama ya la ka jong em jong phi ha ka jing dei bat lau jong
unong pen em jong pi khnang ba phin mi inang ni na kani ka jing seng rengkat ba ka jing siam men siam phin mi inang ni na ka jing seng rengkat bat ka jing pen syat bor bat rengkat bat ka jing ker khu tong ini pendam ma ka er jo ka jing duai bangakwa ba phin ngap sya skor khandiat ini jing ruai bangidon ya kapan ruai Bantang do nut mong ba u cha umat u ai ti la jing im ba pin la ban snow a tu pin dang ong em ya u ni u bril la Jesus Christ yang hang ni menta mat ka ba ting shat Padam ki umat wat ner laki ti balsa tidak re tu pindang om em ya une ubri kuno pilak mi yakman jauh umat batang ya pibu berkah Pinong pimpat ko'y ban ay la jing him Taru jing itu pimong Jisu dan hangde lagi ktili ler Kinyo ida gadonut lada pimpet lagi kma Ueno lut hapi Laula lut paro hatu pindang om em ya une ubri kumno pilak miyak ma jaong ma abatang ya pibu berkah pinong pimpat ko'y banay la jing im Taru jing itu pimong Syah hagakli Jing im hakti jauh Atau pindang ong em ya une ubri Atau pindang ong em ya une ubri Jisu yang hapadeng jongi ini ke jing seng perlak ba ye bad uyai perkhat ye ya phi bad yang a phi don kam ne em ya o phi don kam ne em ban phai sho ngi don kam ne em ban ya khen jing khen bad o tong ni twai ko khpa jongi bab neng idap ta kajing sngongo ya mekat ni ngi don na kani kajing seng
melakot yang ini yang kisem jongi kan rat mendai bancuan kai mendai bancuan nama berkati kerja seng yalap jong kerja seng sinot samla jongi mendai nama bermekwa bangin ya kenjing rengkat pat me i kan rat yaki korok koram jong kerjing em jongi me i kerjing yat janti jong kerjing em ka babon sien ngitap daki mas ngipong daki dormul bula syakmat ngi penpau bangi kemen bangi sngau pa bangi po sam ki henrai halen det ki don ki jing thang ki don ki jing sngau si ki don ki omat ba ki don ki jing pat jonot mai kan rat be pat ba isnai bateng teng bat bun si namar jongi namar bangi la iet ya la di bat ngi la perkhat tang syapang ya la di ki wei pat ki mat ya ka jing mong ya ka jing pang namar jongi ki yeng jongi ka emlang ka salang jongi ka long brieu man brieu jongi ka mat iki khoro khoram bat iki jing ku kan rat ya rap ngi kan ka jing seng la ngi sngo thu ba ki dan ki jing bat ki jing le ka jing em namar ba mepet bat perkhat tang syapang jongi ko balarwai bangin wan kan rat ban ken jing ken rengkat bat me ha kan ka jing seng haban sai lat yo pat lang jo me ban wan sya kejat jong ka ding phna jo me ai ya u ya ka jing slur ablai wat sya kan rat be bangin perkhat ya la di bangin perkhat ya ki wei wat sya ba ka jing sngo ba bun jat kan sen sya re ka jing em jongi la dangi sngo thu ba ma me malakran ai ngi ka jing sngo slur kan rat bangin wan sya me na bangi tip da ka bangi wan sya me da le ru menam pen ran bo kho ya ka jing em jongi keren kan rat in selek pai sya ki yeng in selek pai sya la ki jong ki jaka sya la ki jong ki snong sya la ki jong ki balang re wat sya bangin mi rengkat ba ka do not ka basa not inai pai da ka jing sngohun bat ka jing kemen bor ba pala kala turaya ka jing em jong na do bo jisu larung nga ki jing perkhat jong ki jing sngo jong ki la do no mentang la perkhat na ka bentagi we kumba mau la le na ka benta jong shem ka buram ka jing o shem pa diang jing dwai jing kot karpat ha ka kertengu jisu ngi dwai amen para banget bihet nget scam ba ubleu lakran yang apa dia pi kan ka jing seng bat ka e ka bangi ngin le ka long ngin sia ruai ka ni ka jing ruai ba arspa nyo pun riau bat nga khot ye ya pi da ka men siem ka ba sngoret kat bangi dang ruai ka ni ka jing ruai ham no ba pi don pi tep ba ubleu lakran ya pi tep ba pi don kam ba ne kan jing kan rengkat ba u jisu shumi na ka jaka ba ma pi syong shuwan cha ka jat jong ka ding phna ngin ya duai rengkat bat pi kan diat ki counselors ki don kin sio ban ya slok bat pi kan diat bat pin selek pai sya yeng rengkat ba ka jing kemen rengkat ba ka jing kerku ars pa nyo pun riau kat pangidang ruai ya kan ka jing ruai nang no na ba pi don wan om sya upastor kan mo plang don bor ban le ya pi wan sya u jisu wan sya ka ding phna wan sya ka jing pen thama ya ka jing em ha ka jing adai jong i padu ars pa nyo pun riau kumbangalong atrai baba ba medang khot sngo ba yang ka snam jong me long hok yang atrai baba ngawan ars pa nyo pun riau iya yan ngalong atrai baba bamela khot snau bhayanga kasnam jong melong hok yanga atrai baba ngawan wan show jisu lobe stang ban wan kat ngidang ruang nang ni nakhmat nang tuna pedeng satu sedir ki parlok samla ki long khpa ki long kuni wan show jisu ukhat iet yang abat ya fi ulapan kre abanya syam yang abat ya fi bat gani gani kesngi
Kabau labu bangingin ya siam bat ya kendo badan. Ale sini sakma. Wan sini sakisa tadi. Uplayun kerku ya kajing im jompi. Wan perlok bai. Wan lok bai. Wan umpet ya no ya nuru. Wan umperkhat ya no ya nuru. Kajing penim kadai kajong bat jong pisimet. Kajing adai bat lau jong unong penim. Kajing kerku kala banja ya kayeng kesem kajong bat jong piru. Ladanga bat mapi ngikut cimut ban le ya la kajong im jong isimet kajing adai bat ujisu. Wan sya ujisu. Wan sya ulap bai. Wan udang khot yang bat ya pi. Hakani kapo. Wan lok bai. Wan sya ujisu. Wan Kilong kpa wan sya ujisu. Kilong keme wan sya ujisu. Parlok samla bait wan show jisu ki heparit wan show jisu ukhot yang apa dia pi kan ga jisu wan lok bait wan show jisu umba ngalong dan yang hi men map pelak men Kadi kepor ka bakentang ngam kwa ban penslem teng-teng kibriu ki sidong imat kia penbor ngam kwa bakan longkum ta ndre ngatep bau mensiem jong ublei udang ki laj lot ya pedeng jong ye kani kajing seng para bangit be da pi os ngau bau mensiem jong ublei kren na po jong pi wat pene ya kedonot wat pene nong ruai om jing bu teng wat aya pi kan syukur ba pin sapai nda apoi kapor wan rangli wan juki wan kloi no kat ba kiwa kat jing em kidang tuoj sungur pa ngalit pet ye wei parlok iba si tom hospital ila em jengai na ujisu barabang ilet pan kendo ya imla syu pan keren kalong kabesen ya do kata-kata ngili ya keren kum kinong syara ngili ya duai ndrai ngam tip kumu brio lai lala em ya kapan pai si sya syu ujisu wat ada nganget scam bala dangi pai syu unom penrain bu kho barabang it kat pa udang khot wan syu nginum pen slam ngin rai stang si sian hi na do khot baar bat kat bangidang royang no pipidon pitip ba ubleu keren wan syu jisu wanum pet eki wei wanum perkat eki wei jing em ka de pi bat e ka yeng ka sem jong pi ki long pa wan syu jisu long ka me wan syu jisu ki khon jong ka yeng wan syu jisu ka ne ka de ka jing seng na ka benta jong e ka khot ka baar ngalong rampen slam shu kabor kasnam
syatu sedih melai wan inap ya fi pila bandan pedeng jong ke jing seng wan inap ya fi pila bandan sini sekhma wan syau Jisu sim ya kesen jam kadon kam tang si sen jam bapin wan bapin yo snow bau Jisu un kersya bapin mat ya ke jing im jong ke jing kerku ke jing im jong ke jing jong wan syau Jisu lok bai kan ketika por ke bola pen krek nang bani siam bani kendo bat nga bat pi leng ba jong ni ke jing seng ka ba mau la keren leng ba ke jing seng samla sinat ba mangi ku mu pat lang jong blai ki bala ban wan jong ni ke jing seng ngin yo mat ye ke jing kerku ka ban shong dap ha ke jing im jong i ha ba manga bat ma pi ngi IT ke jing im jong i syau Jisu wan syau Jisu yang hi men ma pelan men pen kudli kakum kakular jong me atra wan lo ba wan Jisu khot i ya fi wan syau Jisu wan syau Jisu dang khot i mi na ka jaga ba pipi syok wat sya bo soitan on pene e ka do on jong wan lok ba udang ap yang apa dia fi ki jing ker khu ba thamai kin saja ka jing em jong ha ka long yeng ha ka long sem jong ndah ba manga ba ma pi ngi sim ya ka na bangin ya khen jing khen ba du Jisu bangin IT la ka jong em jong i hau nong penem baru nong suspa jong Jisu Kris wan lok bai syati syapdeng bilaban wan syau Jisu syati sedih wan syau Jisu udang khot i jadi bilaban don syati sejaka bayang ki kaliru pitip bau mensim jong blai keren ya pi wan lok bai Jisu udang khot i ya pi ngin ap ya pi ngin ya duai rengkat bat pi ki counselors kan se duai rengkat bat pi pin mi nang ni na gadi jing seng rengkat bagi jing kerku rengkat bagi jing pensyat wan syau Jisu wan lok bai udang ap ya pi udang pejit yang abat ya pi udang yai perkatang syapang jong abat jong pi pada kuak ba manga abat ma pi ngin sim ya kesenja bangin wan syau kejat jong kading wan lok bai leng kerku ya wan i have bai wan syau Jisu ki long pa wan syau Jisu ki samla wan syau Jisu hot wan ubleu kerku pikit khot ki delegate wan kan dia jing seng bau ubleu lapan krek nang na ka benta jongi wan syau Jisu yang hi men ma pelan hot wan syau Jisu la pandon sya tu sya diem lele wan ngin ap ya fi sya kini ki benta ki sya pedeng sya khmat ru wan syau Jisu khot i yang apa ya fi pada kuak ban kerku thma ya ka jing im jong i wei pai wan syau Jisu wan lok pai sa si phang por ngin sa panuai no ya ka jing seng ngan sabu ka jing duai ka bakerpang na ka benta ki to barok ki bawan sya khmat Bangan sekerpat i Reverend Arti Sang Diari Chief Secretary in charge jong kesinot samla jongi lain sepelat yang ida kejeng penuai wan syau Jisu parlok samla wan Jisu i jepi long khpa wan Jisu i jepi long kemi wan kene ke por ka bakerpang bau Jisu i jepi wan sekejap jong kading wan ban ma de kejeng sat jong kasnam ka bau Jisu lapan ke nak benta jong apa jong pi wei pai wan lok nyawan wan syau Jisu lok kam julong ka baladir ban wan syau Jisu kanuno ko por kalong ko por ka babiang bangin wan syau Jisu wan syau kadon kejeng penki ya kadon jong apa kidang don
Kita boleh ulah keren nak ni kajing seng. Kita sengau tu bagi dia banyak kenjing kat bahu Yesus. Kata kadon kajing keren nak kadon anu, kadon kajing ki ya kamen siam jong pi. Mi nak jaga apa pi syong. Wan syakman. Wan banyak kenjing wan banyak suk bahu Yesus. Wan pentemai bahu ku ya pi. Wan lokไปwanชูYesus hoi long ke ki long ke wan lei wan kampat long ke baladi wan lokไปwanชูYesus Kala penduduk yakin jing ban long ujong menga kwa atrai babha wan lokไปมันเสียมจงเปลวดังขี้ลายลู่จะเปล่งจงอีกันนี่ก็จริงเสงวันชักมัดวันชูYesusเป็นธรรมายก็จริงเอ็มจงฟีฮะก็จริงได้บันวันลอกไปYesusดังอับยังอาบัดยพีว่ามันกระคูยังอาบัดยพีเป็นบ้ากันนี่ก็จริงเสงวันเงินอับยพีitu kita pedang don situ sedia wanชักมัดkawan selas kenyalam ya pi satu sepedeng satu sekejaka apa fidang syong apa fidang yeng pimpat semula ban sim ya karai wan lok ba ye wan umbu teng bayokkan long ke baladir yang apa ya pi wan chu Yesus kumba ngalong jing e jong we kala yakin jing ban long ujong mi ngakwa atrai babha ngawan min serwai setengah dekat bakat do rem lei lok ba i tetapi ngau bau bleu keren ya fi mi nak jaga official laban wan sini sekali ini ya dua yang kat pi wan chu Yesus wan bleu kerku pi wan lok ba wan sekejing penthema ya kejing ade kejing em jong pi kat Yesus wan chu Yesus ame banjena wan chu Yesus wan perlok samla Yesus dang ap ya pi long kpa wan chu Yesus udang khot iet ya pi long kemi wan chu Yesus ki perlok ba iet chwa ngin penwai no ikni ka jeseng ngadon tangi we jing kerpat barit dar fidon ka jing sungusa anot ha ka do anot ba ka men siem ka jeseng kala awai ru wat phai lendet no na ka ni ka jaka bangi long jeseng pilaban wan chini syakman pi kaunselas kita ngedon nginya doai rengkat bat pi dai ban mi nang ne na ka jaka rengkat ba ka jing kemen ba ka jing kerku mentarungan sependem no ka jing doai bakat bangadang doai dar pi sa anot wan kam dai ba pi wan sha ubrieu pi wan sha Yesus pi wan sha ka jing penthmai jong ka jing adai jong pi rengkat bat o aku aban keren kendiat ya pi ke belawan ban IT la ka jong ka jing em jong pi ubleun kerku ya pi ki men bat ki para jongi haba pilawan ban IT ala di ha Yesus ngadwai ba ubleun ai bor ya pi ba pin mi nang ni da ka jing kemen mi nang ni da ka jing siam men siam bret no ang ni ya ki pop ya ka jing telot ya ka jing duna ya ka jing e baro bat mi nang ni rangkat ba ka jing siam men siam bat ka jing kerku ka ba ublei udon ban le ha ka jing em jong pi nang ni syakman ini pendam ka jing duai bat adien kata Reverend RT Sang Diar executive secretary in charge jong igi sam lain sepelat ka jing penwai ini duai
Ablay ubau kupa jongi ubah benengi dap da kajing sngongu ya me namar kani kapor ka bakordor ka ba memelayat lat lut apa deng jongi ablay ngi osngo tiken rat ya mensim bakut ubaki apa deng jongi wat hadu kani kapor bangi don ban mani bat ban syakri ya me kidon kini ki men kidon kini ki para jongi ki ba ya osngo ya me kan rat ki osngo ya kajing penki jong me ya ka mensim bat ya kajing im jongki bat kim sngo sok kan rat ban syusyong ha ka jaka baki kidon kumtah kan rat da ka mensim jong kajing sngo iet ya meh kilami na kejaka baki don bat kilawan syani syakejat jong kani kejaka kabalong kabathau ya syakejat jong kading pna ka jomeh bamaki ken IT no ya la ka jong kajing im jong ki syameh ngangam tip balai bamaki ki wan syakhamat met tip kan rat namangem la ban buri ru em na khamat jong meh ngila ban tap lut iki na khamat jong ki brieu hendengem la ban tap ru em na khamat jomeh kan rat be melakularti kita ki bawan syanga dalai rung anum penran bu kho taplup iki da kasnam kabalami na ulum Calvary ayaki kabor kan rat bakin mat ya kajing kemen ya kajing shamansim ya kajing sngausuk ya kajing snauhun bakilawan sya kejat juga ding puna jong meh lada kilawan rengkat bagi jing lada kilawan rengkat bagi jing melien besniu lada kilawan rengkat bagi problem rengkat bagi jing syam babun jahat bagi ya kendo ya rap bakin berat hang ni hatrai kejat jong kading puna bat bakin mi syu nang ni rengkat bagi ni keju kejing rekin mi da kajing syaman sim kin mi rengkat baga bor ka bathamai kin mi rengkat bat meh kan rat oh kin ruai kum bong nong ruai syaman sim bor ba pla ketrei ka jing em jonga ketrei ka yeng jonga na do bau jisu la rong hanga ablai ba yatnya duai ba men ker kui ngi wei pai wei la dadang don na pedang ni ka jing seng ki khon jong meh ki long khpa ki long kemi ki samla badwat ki hebarit ki ba ma me la keren kan rat ki ngau thu bagi dan kamban ya khenjing khen bat me hendrai kim pat simla ban sim ya karai apalai ngadwai ba men ay ki kajing ngau slur baki kenum li letno nang ni na kajing seng hendrai ken wan shabe ken ya suk bat me ken mat e kajing ker khu ki ba me don ya kaban ay ya kajing im jongi apalai ba iet yang i baro ki balawan to pen klan ya kajing im sim jongi to pen syaj bor thma yang i to ya rap yang i ken rat banginum im na kaban taya la di hendrai ngin im na kaban jong me bangin im na ka bentapan long ka jingker khu ya ka jing im jong ki wei pat kan mau ya ka sinat samla jong i ker khu ya ki nong yalam ker khu ya ka jing syakri ka ba kordor jong ka kan mau ya ka balang jong me ka bala pediang ya ka ni ka jing syakri ker khu ya karo da ka bor jong me ablai ngi pen kentang me ya ka jing syakri ka ba dangsa ker khu ablai bait ya ka jing seng ya syakri jong me ya ka jing seng baro ka wei ngi nget scam kan bama me mon ya kaban khot yangi syakajing map bat syakajing isnei jong me to syemau ble ya kaburam ya kajing ngo bai kajing ro baro oh ngi suai kaburam kajing ngo bat kajing ro tang syemai penahap yangi ha kejat jong kading pena kan rat kadai yangi ban man ret halagasngi kadai ya me bat tang ya me ban man krau kaburam kajing ngo ngi ai syemeh ka kerteng uji sungi pan